Biet nga kwa banyalam ye ke jingbut ke jongpi shaka way na ki Parsi ha ka Bible ka jingjia ka basnyu tanat ka Parsi ka bu uji su ukren shapang uway ukon samla ha ka Bible ha ka gospel ka jong Lukas kalonong ka bakhatsan ngan sedang nadu ka dokhat ka bakhat way hadu ka bakut jong ka tu ka dokhat ka ba arpu saw ngan puli tangkat tukat ni teliki dokhat ya ka basa sayar puli anda phila poi sayeng nagamata jong phi ki bomdan ke Bible singo bhaban tho Lukas khatsan ka dokhat ka bakhat wei hadu ka ba arpu saw ngan puli kat tukat ni teliki dokhat nagani ka gospel ka jong Lukas don uwei ubriu ubadon arngut ki khon shenrang ubakhampo ti na ki ulaong hu pa ulaong ho pa jong u ko pa tu ai hanga ya ka benta ka bahap yanga naki ai ki badon ti ulaya benta haki yala ka yala ka jingem ti ambun sengi hadin kata uta ukhun ubakhampo ula lumlang yaki ai baro bat ula lejing let syakari ka bajangai bat hangta ula pensorwano ya ka benta jong u bat udale sarong Aurea ngan ya sekitu kita khot ki basharum ngan I no tharai ya ketu kedokhat ban ngan ya sedu kedokhat ka ba arpus lai batu walam ya uta ukhun masi balapen sengai tu penyap ru tungin ya bam ngin ya lek kemen ru naba uni ukhun jonga ubala long ubala yap ti ula empat bat ula long ubala jakno tila sempat yu kumta kilasdang banyele kemen ngene dewai atau keren bajam nut jisu kiktin jong melong umso kibala penmi kecing suk kabadap dajor baro keren atra ingin syashkor melong ublehi amen kipara samla piju keli ne em yakani kecing keli balai ke yut sande why yut sande pila jukali ne em yakani ka jingkali pi ki samla ngabat pingi de ki bri ki bakarpang ban define yakani ka kentin samla le ne youth ngawat bun teli ki kot kisla ban lap ya ka definition uai le ni ka ai ki samla henry yakani ka janmiet nganam pun kam ban wat ya ki philosophical kerukum keren joki philosopher leni ki riustat henry ngan shim naka ai ka ba manga bat mapi ngia kenduk ha ka jingim ka jongi ka ba man gasngi ha ka ni ka janmiet ladangan keli ya ki kimi ki kipa ki badon ha ka balang hanong ston ngan keli ya pi komei kopa pindon ban ong kumdong shapang ki khon samla jongpi lada pi don lele ki khon ki samla ki bariu blai ngangat ki babun na pi ki kimi ki kipa ki badon ha ka ni ka por pindong pastor ki khon samla jongi ki dai ki sentiu ki skot ki papen pho pen pheng ya ka yang kasam samla pi dai ki sentiu ki papen pho pen pheng ya ka yang kasam ki jong phi ngalap ya ka ni ngalit keren ha gawi ka jaka sathan ri bhoi ngi ha ban ya kejat kum basikenta adahal poi bat syong di syah yang jong wei temen pasan ngalami ka sabar bat masen mi kat usin rang ubayat na kamat yen jong itemen basan kisyu akan hoi bet hu ngakeli itemen basan ngong temen basan kat usin rang ubala penyang senyu ubala dengtai ukun ot cikumta balai uang pastor shani shangi kalong kumta habangi don ya ka kun samla ka baladai ka porban syong kurim kisyan rang kia pak lot kumta tila dadon na pi ki samla hakabukum kani ki yet sondi le pi ya persyang mo la dadon ki bayat ho singo bakhot yang ana madai mangau ba yathu ya pi kata samla pi dai ki sentiu ki skot haki jing ki sam ki bapidon ladangan keli yakinong syarai balang haka balang new nong ston ko temen basan ko pastor ko kirang bak balang pidon ban ong kumno syapang ki kon samla jong pi kinong pastor ki samla ki dai ki rishot jong ka balang ki rishot jong ka balang keni ka yeng kanam shan dadam don ki rishot
Kalawai jong ka balang ka syong happy bat hanga kum ki skun samla jong ka balang hani nong stan. Dai na katika daw. Ngangai ba istretri ha ba ipen benamentan. Ikan tu ya pi. Ban wan ban ya kit ban ya ba ikam jong ka jing seng samla namar bablay. Pi dai kilawai jong ka balang. Pi dai ki rishat jong ka balang. Lenangan keli ya ka snong nong stan ha ka ni ka por le si orang ba snong jong ka. Ko orang ba snong ngan pin khot kumnu syapang ki kon samla orang ba snong le si unong kidai ki nong yada. Kidong kidai ki nong yada. Mapi mananga ki samla kidai ki nong yada. Dai na kata kadau ting bandrung sigi snong menmit yo sya syo. Namar belai ki samla pidai ki nong yada. Ledangan keli ya keribat kejaj benriu kasip japna jongi ki samla ki dai ki ai kejaj benriu kan khot ya pi bapidai ki lawai jong kejaj benriu dai na kata pi samla lada riam ken kerumar syak keno lada keren pareng sutan ru syak keren ben balai namar ka ketin kariam barok kam syong hangnu ka syong hanga badapi ki kon samla ki badai ka lawai jong kejaj benriu. Dai na kani kadau ba usoso tham uwei ni ginong thok poitri upanya srem ya kapor ka jinglong samla bat kapor liur kapor ka bathom kapor ka banyom kadai kata kadeng kapor samla restless la dengan keli ya ka fashion industries ki samla ki dei ki ai ka fashion industries kanong bagi samla ki dei ki model samla so ya ka tuka sut ya katukat jan ka internet hang tai ha social long po pb balawa internet ya ka nagamata kita menem dai nagamata jonga dai nagamata jong pi kisamla bat hapedeng ke jing kordor ke jong pi ka bakumta ka team ka khot ya pi ka ni ka snem ka jinglong senran balai thu yang i syapang uni usamla imsyamle introduce ngi de ka kerteng ka jongu Henry lepen itu yang ni yang ni usamla baudai usamla ukun sarong aurea haka Bible parengi khot prodigal son kajingmut jong ni ke kentin sarong aurea kamut uba penot put ya kajingdon kajing em kajungu bat na kata kerteng pelas ngutu baudai ubriu uba kumno usamla uba kumno uni usamla uwan kupa jong uba uang kupa ringdor bat ngai ya gani ka jingjia wong ko pa to ai hanga ya ka bentah ka jonga pikat kum ka culture jong ki jiu singa phaman sangap ban nga kat kum ka culture ka jong ki jiu ka kalong kum ni ukhun uban kong unyo ar bentah na ka lai bentah jong ka spa jong ka kemi jong ki kemi ki kpa ka jong u ar bentah na ka lai bentah ukhun uba ar unyo tangsi bentah bat uni usamla kun sorong aurea uyo tangsi benta nakaspa ka jongu pa ju bat ya kataru enam la ban sam ya ka kat bo ukpa udangim kapisa ka kamai kaji ka jingdon ka jingem baro kadai ka jong ukpa bat ka kemi kat bo udangim henry uni usamla ulet ban pan ya kata ka bo empat dai ka jongu ulet ban pan naulo kupa jongu hakani ka jan mit ka Bible ka peteng ya ka tu ka jing ya thu khana bat ka ong ba uni usamla ulalet ban penserwaka ya kata ka pisa ka jongu bat udale sarong aurea kisamla kilong kemi kilong kpa ginwan ra yu ni usamla kun sarong aurea hajrong jong ka dikamit hakani ka por ngin le ya ka surgery ngin puot ya ka doknot ka jong utukri tukra ha ka digapor bengin syam ka ka jingdon ha ka doknot ka jong uni usamla mentang ngin ya pong ye gi globes ki jongi ngin ya ai ya ka dawai ho ni usamla bo uni othia no bat bengin puot ya ka doknot ka jongi bengin syam ka bakumno ka doknot ka jong uni usamla en ha bengila puot nang kong ya ka doknot ka jong ka bending kong ka bengin syam haka doknot ka jong ni usamla kade ka jinglong bamla sya
ka jinglong ka bamdon ya ka mensim jong ka jingyasha impatient kibapun ngi gisamla ngilong impatient day hakini gisngi ngikirki ngimdon ya ka mensim jong ka jingyasha ngikwa ya ka ika bagi kwa day banyo mentah-mentah day na ganika daw baka way ka university na po China kaong bakandai po pra% ni gisamla na kasispa kidon ya kanika jinglong impatient hakai ya kai kapanengkong ya kaspa day na ganika daw ngi hakini gisngi ki kon samla ki rush ya ka jing ga jongki ki be panyo ya kaspa manu bam kwa ya kaspa ngi kwa ya kaspa ngikwa ban ruspa ngikwa ban thiet kali ngikwa ban phong ye gejan ke barem dor kata ke de jinglong ke jongi kisamla hakini kisngi kadon ka wei ke jing thu khana balong bal kalodon ka wei ka no hikai ka barung ha ka wei ka kelas nursery pat ka kali ya ka di ka jing kali yo wei khana uba shong ha ka kelas jongka uba kerteng uverun bat ka ongi uverun mekwa ban long ayu anda ba malahe uni khana uban news na muang madam ngakwa bandon laipun riu tali kikali ngakwa bandon kawai ke private jet uang ngakwa bandon arpo tali ki bank account bat ngakwa bandon laipo tali ki yeng ong uni kena benyus nem haka mis ka jumu bat kata ka mis kala dom ya kata ka jingkali namar baka jerong tan ko ong verun ngam simla kali me ba men ayang ay ka jubab ka ba jerong pat kapai sekawai ke kena ka ba syok hajan verun ka ba kerteng ke jongka kedai ke puja pat ka ong puja siau bawat ai ke jubab ka ba jerong ko mu verun tang si kentin pakwa banlong ayu anda balehe kapai pat ka ong mis ngakwa banlong ka tengah u verun impatient ya kaspa kwa mentah-mentah ya kaspa kabar kejinglong kejongi kisamla kadai impatient for success kejing bamla up kejing bamla syak banlong ki bacop ha kejingem kai ka bangila kawa dai banyo na mentah-mentah impatient ya ka banyo ya ka spa impatient banyo ya ka jinglong job ha kejingem bat kabalai impatient ha ka syongka ka syongman mdon ka mensim kejing yaisha kung mga yato yapi banga nga yato nga day pastor ba yato slam hajar kat parang ngadang yato day nakatadaw pinong kumnu pastor ubalaslan kakli kumtay undon tangiway kon kat siya bangalit district kat siya bangalit presbytery kat siya bangalit sinod kajingkali ka ba ng kong pastor lanu pin yato hadin bangalay yato kajingkali ka ba pastor piladon kon kajingkali bat kini kide kajingkali ki papelong yang ikum ki samla pengin rush ha kajing em kajing indai ngadon kawai ka bahayeng ka phone yang ha kawai ka sengi ka khot yang bro ka ong bro sing phasik ban duai yang ngong balai ka ong yang namar bangai pet bat ulok jonga udi usyo ubom yang te bro ngong kadai ken habu ulak lek kum ta te dai ban mi hi hadin ar benai ka phone biang ko ong yorok yung try bro ngong balay ulakular bo unom di syu ngalamap ya u hadin ar tayo ka phone biang ula syo biang ya ula di biang tengah ong ya ka pham yi bo udai ubadi na do man swa ka ong ngan lek kum nu ting yo do kadai kani ka jinglong rush impatient ha ka jing em ka jongi kum kisamla kisenran kejong ujisu beware yo kani ka jinglong impatient kadon ha ka jingim kajonga kajongpi put ya ka layer ka badeng kong ngi ya ka jinglong ka bam laksha ka jingundok ka bensim jo ka bam ka jingbam don ya ka bensim ban yai up ha ka jingim buat ya ka layer ka baar ngi shem ha ka donot ka janguniu samla ya ka weipat ka jinglong ka jingkwa ya ka jinglai lod freedom kadai kani kan ka wei ni ki subject ka bangi i ha ka ni sengi ka bagi samla ki kwa ya ka jinglong lai lod ha ka jingem ka jongki freedom bangan dress bangan riam kat bangamon
ban loi luj ha ka perkhat ka perdan ngan perkhat kat bangamon ka balai ka lifestyle ka bangalong kadai ka lifestyle ka jonga kadai it's my life kajing im ka jonga balai pihak ban interfere ya ka ngalit ban keren ha gawai ka balang hasor bat ngalarung ha gayeng ka jong wei urang ba balang ban yadi sya tarang ba balang yung pastor ukun jong hati uit bahaya pi usai ya tu khana bahasa pangitai pastor don tengong de ngalapoy hadi hayeng jong pi tengah kwa ban ya kendu yu nu samla wong pastor de pinlet pi kwa ban ya kendu bat ukun jong ngong ti kat tau uit yang ha pi nga kwa hi ban ya kendu ngilalet sa kamera ka jong marsen play ya ka kamera ni samla usniu ubayeng ki khamat ke balata eyebrow ke t-shirt ke bayong bat ki tersim ke balata ada ke teks yong bat ke t-shirt ke bato ang ni Iron Maiden ya syong di sya bat uni usamla ngong ngalapoy ha kapalang jong pi ya sing ngin yalet jing seng uang pastor ngan riam kum ni tarai pi sya ngong balay you it's your life ngili rung ha kayeng mani Shuaban rung ngal ab yu ben petakmat utau samlau bele le lang om pastor kat ketika jingdap ka sniu pet pio udung ya ka kali jong pi ngom le ngile rung ha ka jeng mani marsen rung paro ki perbangai ki pai sedin pan pet yu ni samla kat banginang rung ubat yang awong pastor why everyone is looking at me balai paparo ki pet yang ngong it's your life freedom light luhut para samla kilong kami kilong kepa siung pahapan sengap yang menta sengap yang ke ai ka bangato hang ni ke jing mot jong ke jing light luhut kamot bangin im kat bangi kwa kat bangi mon man em ke jing light luhut ka don ha uput Pias ngau ya kata kecing lang lai luat kamut bangin le kat bangimon ngin le ya kanu ke bangi kwa em kecing lai luat ka don yo put dai tang ha bangi snu thu bat bangi tip bagi don kiding keber ke baker yang bat ya pi dai hang takeng bangi sa snu thu ya kecing mot jong kecing lai luat ke basisha impatient kabaar ke jinglong light load kat bau ni usamla udang le sorong auria pat kaspak ka bau uyok na ukpa jong u si benta na kalai benta kaktin ka jong balai kaya thu ingi pakalajia kan nem sniu ha katakari pat uni usamla ulas dang par kendru jengai na layeng jengai na ipai mai jengai ni kehemen jengai ni ki perlok ki perjor paro kektien ke jong ubelai ke yothu yangi baulas dang ban kerdu bat sngau don kam samla kilong kemi kilong kepa sengap yanga yaga ika bangatho angi ka bainong ka babi na ka jinglong bamla ap ka bainong ka bami na ka jinglong ka bamla ban ap bat ban yaisha kajing kwa iya kajing light luat klem kajing ker ka painong jong kata kajing long day bagi nem sniu ki ap yanga bat yapi kidon ki nem sniu ki ba ap yanga bat yapi kabadang kong ka nem sniu ka bangilap hau ni usamla kadai ka nem sniu jong kajing long marway loneliness dang hakini kisnam ke baladep uladon uway usamla ubashim ya kajing im kajong uday per kelas jonga uwan na kalong yeng kalong sem ke badon bm kikimi kikpa ki baru blay naladep bantep ya kamet kajong ngalalet ban keliuk para jong ngong balay kalok kabi itenat kikun kibabiang uwan na kalong yeng kalong sem ngong balay bu usim ya kajing im uang ngam tip store tangkaway udon pun kiperlok Henry udon kajinglong
marway. Kita kiniam sniu. Kiba up yang abad ya pi. Ladang kidan ni ya kajinglong. Jong ukon sarang auria. Kabar ke bengi syam gadai. Kiniam sniu jong kajingduk jingkermen aimlessness kajingim. Kabar kabalai kadai ke emptiness kajing sengau teli kajingim. Pikan mau yo tu samlau beriusma. Ubawan hau Jisu. Baru orang kei ka bangan lek bangan yo ya kajing imbom jikut. Usamla ubadan ha kapor kajing long samla. Usamla ubadan ya ka spa. Usamla ubadan ya kajing long riu blai. Kumno umlong uber riu blai. Nyau teli nagi sipau teli ke hukum wang ngalalek na duk mandang kena. Umdai uber riu blai. Udang don kajing sengau teli. Dan pun nangi ki samla ki bar yoai kwayar ki bay shim mentah ka jing sang samla, and right deep down inside your heart there is a hole. Kadan ka tliu ha ka donot ka jong abat ka jong bi. Kinem sniu jong ka jing long kenja. Kinem sniu jong ka jing sngau teli. Kinem sniu jong ka jing bomdon ya ka jing kermen. Kiba up yang abad ya pi. Kajing don kam ya kabam. Kajing don kam ya kajing ya day kabajan. Kajing don kam ya kapisah. Kadai kawai ni kiba uni samla udon kam. Ban pendap ya kani kajing sengau marway. Ya kani kajing sengau teli. Ya kani kajing bomdan ya kalawai uni samla. Ulapai sya kajing bam seniang. Ong gaktin kajong ublay. Nambar po ulat tangan. Usim ya kajing bam jong usniang bat ubam. Perbangai kidai ublai ula bu haslah jong ka pertai ya kajing bam na kamata ubriu bat na kamata usniang handrai uni usamla ubas sarong auria usamla impatient usamla ubaya be ya kajing lailud usamla uba mat mentai ya ke nemsni jong kajing long marway ya kajing snow teli usamla ubam dan ya kalawai upen kala kongpong ya ka ai ka ba ublai ubu upen kala bam upen kala ya kajing bam jong usniang bahkan long kajing bam jong ubriu bat kajing bam jong ubriu bahkan long kajing bam jong usniang. Bo nengi kisamla hakini kisngi. Ban pendap ya kani kakarai. Ngipai si kajing bam sniang. Ki drugs kakiat pat kiwai. Ngangej baga senong nong ston pimat ya kini kajing haki senong kitau jong pi. Dan pat kisamla ban pendap ya kani kajing sengong telingi pai syaka seks nginang mut bakala ban pendap ya kani kajing teli ka jong ngi pai shkiwai kilat henry kini barok kidai tang kajing pam sniang ban kumus niang yat kumus niang. Henry ka ay kabangas niyo tanat habang apuli ya kani kadukot. Bahakapat bo uni usamla udang syong hangta. Kaktian ka jong ublay ka ong bau lasdang pan kenmau benriu. Ka Bible pareng kawan rai ke artli ki kentin come to his senses consciousness. Ulat tip benriu kenmau benriu. Kat bo udang syong hang ta ukta ye kita kijing bam sniang uja syong bat kisniang wan ra ye ki lai teli kijing keli ki ba manga bat ba phikum ki senran uji sokres ngihaban jubab ngadai uai who am I pidai ki ai ki khon samla kadai ka responsibility ka jong pi siu bang ban roi nei yu pa mame yu uman sem badawai hayeng mani and they mi se shabar jong ni kayeng mani there are so many youth ki badan haki yeng kisem ki jongki ki bakwa ya ka jubam ngadai uai lada pim ai ka jubam mano ban ai kum ki sanran ki jong Jisu kajing kali ka baar ka bau kali ka day
Why I am here? Balay bang adon hang ni? Pat kajingkali ka balay ko uang. What is the purpose of my life? Kaya ka banta jong kajing em ka jong hasla jong kadi ka bantay. Ngade ukon jong utu ubriu ubadon sibun kaspa. Ngade ukon jong utu ubriu ubadon hayeng kasam jong akadon sibun kisakri kisakor kabam kabapoho. Balay bangadon hang ni. Bat kaktin ka jong balay kaya tu bo ula yeng bat ula mere beran bat ukpa ula abyu pan pediang seobha ya uni usamla. Kaya ka bo uni usamla ukmi lenti banjia kala kongpong penban. Haba ukpa ula i ula kun. Ula pa ban kre iya ka jing kawai. Bat ula pa iya u iya ki syakri ka jong ban pen kre iya ka jing bam nagam ta ka jing ban pai jong niu kun. Ngan i kata nagam ta jong pi ki samla ngakwa ban yalam ya ka jing but ka jing pat jong pi ki kimi ki pa ha ka ni ka por. Hausnem si ajar kandai spa kandai pulai kandai pusau hadian bangalapas metrik ngami na juai ban lek ban puli hasor shalong ngasa ha ka ka hostel ka bangia don san pongut ki khana shenrang sau pu prangut kidai ki basua ya enjoy haki hostel basua di basua bam tang arngut mangabat uwei upara samla ubam judai bilor hasentor pimut kat nungas ngingin chan boy ke long hair boy ka deng earrings uni upastor ubayang hang ni uladep ngop tesya kebukum kita handai pitep namar bangadeng adon ye imei ipa kibariu blai kihemen kibariu blai habaki kimi ki kapa ki dem banduai kadon kumuhuk ubawo mnote bannya cengai kilong kami kilong kapa ki badon hakani kapor le sidon na phi ki badon hakani ka yeng ka jong utrai ki bajau umat haba kini ki khon samla ki yang banduai ukon jong alano dan na phi le si ki kimi ki kapa ki basyon hang tur rangkat ba ki jau jing jau umat ka khon jong alano kan yeng nang tai ki chat ha ka jing im le si tang ka wei nganong ipi pray tuai kam don ka bor ka bala ban shan kim la ban jangai la de ki don ye ki kimi ki kapa ki bariu blai ka ktin ka jong blai ki thu yang ni ba end ha bo tau kpa u le i yo ni ko nu jong bo wan pai pitep ka ai ka bo le ka baneng ko ong tu pen kop hu ya ka chan kop ka baneng kong ka chan kop kai kani ka chan kop ka bo uni ukpa u pen kop hu ka chan kop ka ba pen i bo ukpa u pediang bat u map yu ni samla ye ka jengle ka jong ubaro ka thauru bo ukpa u ai u ya ka identity ka ba thamai ka ba tap tang ya ka identity henry ka pa penkop lang ya ka buram pikwa ban long ki senranu jisu kop ya ka jankop ka bo ukwa ban kop ban penkop abi pan ya ka jankop ha ka jing im ka jong pi ba pindon ya ka identity pat ka buram ka jong kan nyai lang bat pi kabar uang wanra pendeng hu ya ka sati kasati kabor bat ka jingkit kli kasati ka thau ya kabor bat ka ikhtiar ka ba ukpa upen kamti hauni ukun sarang auria haki kitab Genesis kalorang ka ba sampu wei ka dekat ka ba sampu ar uparo upen deng ya kasati ka jong hau Joseph Esther pra ar ka dekat usim hau suras ya kasati ka jong hau Mordekai kasati ka yeng ya ka bor bad ya ka ikhtiar ka papenkop hauni usamla kisamla kisenran ujisu kide kisamla ki badan ya ka bor bad ya ka ikhtiar kabalai ka bo uni ukpa u ai hu
wong yaki syakri ke jong penkop ho ye ka chankop pendeng ho ye ka sati pat ke balai penpong juti haki kejat jong ka bathau bo ukpa upen khamti ho ye rengkat ya ka kardan ka bo udai banyo kumukun authority with dignity. Ini apa ya ka ka bangalaong mane pikan mau ukuno badengkong unyo ar benta nakalai benta jong ka spa ka jong ukpa ukuno ba ar unyo tang si benta nakalai benta andre ken ya ka ba ukpa uai ho ni ukun benta ya ka jankop ya ka sati ya ki juti kisamla kisanranu jisu kop ya ka jankop ka jong ublay papindon ya ka identity ka papenkop lang ya ka burom ka jong ublay kisanran ujisu kidai ke badon ya ka bor bat ka jingkit kli ya ka sati kisamla kisanran ujisu ki badeng ya ka juti ha ki kicat ke jongki ki badon ya ka bor bat ya ka kerdan ka ba ublay ukwa pan penkop ya bi ublay unkurku amen.